ka Seng National Nyetrap National Youth Movement HNYM ha kan ka pemerintah kemudian tinggi bentai kebang buat ban kepau bat ya kai ke kebangila dapan ya kenduk tu kapan engkau kadai halor ka phang tu ya bat ka education tema nama ba ni singa bangilap ni ji ujor na kilian kimi kipa bat na ki paipa unjuk ha kabayadai bat ka puli keputi neko kadai nama ba ka jim don ki school ke ba kinong hikai aku ngilap bat ba kinong hikai ke badan langut kidon kinong hikai ki bala yo kam no shawai kidon kinong hikai ki bala khlap no kemud ba kapus jongki ka sa thli no kunto don stang iwe kinong hikai pat kunta kimla shu ban iwe no hikai nak benta ka school kimla shu ban pendap yaki benta ya ke ban kin pendap ya ka jing ban kumno ban hikai kena tikata kemud ba kadai ka jing dunong ka ba krau ya ki kena school bari ki kimi ki pa school te halor kanne ka benta kan ka singi lalai ban ya kenduk ya USD SEO nak benta kanne te bat sapang kanne ka kam kijam ni lalai ban ai ya kejing tho hai ba kumno ba kin bu ya kin ki bus ban thungno i kin hikai nak benta hakini ki bus ki batli te henrei ngileo hi ka jubab na i ke ba bila ai ya ka jing jubab ya ke ba na benta kanne na kaliang jong i kemud ba ila de ban le ke kumba ila advertisement adu mansua bat kumba kila don kiba application bat kila phai kanne ha keyboard ki bahlor ki bakin pai kanne te na beta kanne ila ong ba na i kam don issue ande kila de le ke benta te rai kila de pha keyboard ki bahlor te na kata kadau kawe ri ong ba ka jingta nomor kawan kanne ka roster te ngila ban ong ba kanne ka roster kadang wan hadin ya ka ai ke ba kini ki pus ki lalai thli na du mensua ti halor kane na kalian jungi ya kane kajingi kanu jungi bari SEO agani kasngi ngim ong ai isu nomor ila ya thu sai ba ya ki ai la dable te henreng isu kerbuk kane ki jingkerpat kawe ki jingkerpat ba ka sarkar halor kini ki pus niu i ba kini kijing theli bakin le kloino om bakin buteng ba da kisnem kin pentheli ya kini ki pus jong kinang hikai namar kumpang yo i hakini ki snap ke pementa ba ka jelam khle jongi hakane ka pulik puthi kala hiador hadu kata kelawan hak kerdan ke ba ar na ke ba khadu tinggi ke tujur ngi da banjur ya ka sorkar ba kamdai bakan buteng ya ki kum ya kini ki benta ki bakhya ki bason ki balong ka benda-benda kalawai jom kikun kikti ka jom kikmi kikipa kipa pa school kikun jongi ru kumju bat ya kabha kamiat bat kamtami kalawai ka pateng ke banuan ba da kejing don kino hikai kiba biang kin laban hikai ya kikun kikti ki jongi ka jong pai ba haka imna salang bat kinyo e kejinang kejing start bat dai nakta hakata kargom kemud ba ka puli puthi hapo jong ka jela kan na kiu saprang bat kin miru kibabun kiban pendap yaki kerdan hal kejong ke kerdan kiban korbor lembat kiwei kijai penriu kumbang yo i ba kajai penriu jongi ladangin khen yaki kiwei ki pus ni i ba kidang duna tu kata tangi laban yo kum ki pus IAS kiban pendap ki hapo dikasih jongi ngidang duna hadu kata ni i ba dai nakane kata ba yakini kum ka pus IAS hapo jelam kelai jongi laya ban bat nang ba nakini ki wei pat ki jai penriu bat kemudian ku kini ki tenat haka home department ru kum ka tenat pulit kum ki DGP kita terter kemud ba dailing ba nak jing bom biang haka pulit putih bat ka jim bom pat biang haka jing hikai hadin ba ngilai yo ye ke jing ujor nak ki kumi ki pa jing ujor ki pa ngilap ki school ke ba ki bom biang ki nang hikai kidot ki school ke ba hakajing sisya ki kena nama takum ke jingbu ka sarkar kalong ba iwei no hikai lai phaungut ki kena school ki ban hikai kemut ba da kidon san class kemut ba sangut ki hikai ki bandon nomor tang iwei no hikai imla ban kobar ya barok sa ki class tingila ba naptain ni tu bangila ba kidon ki school ngilap kum ha wasi ke ka bangila laba kidon ki school ki ba duna kina hikai ba ngilaban lap hakiwe ki bentar ngilaban ong ba
ni penpa haki thai jengiru ngiu iba kawai kum haka haki kisnon jengi sya tan manatru ngiu iba kiduna kino hikai kidon kino hikai bah kawai ka school kadon tang kawai ka pus good ba tang kawai ka pus na benta kawai tang ka school kelas kibun kemut bakim la ban kobar ti kata kadai ke jing sisya ka bangilap syai kata ba kedon ki school ki batang ki school di pusit ki school ad hoc ya ki kobarman ti nomor ba ke ni jiyo iba ki kambiang ki kobarman ya pus tenrai ki school ki neru ki dai ki ju ki ba kampong san ban ai ya ka jingnang ka jing start ti habakum kini ki jaka ke bangilap ba ki do na kini hikai ni kerpat ka sorkar ba kan pet benia ba kenapa om tang kawai kampus bahkan don kawai ka school tenrai kan penbun ki pus kena bakin la ban bu ikin hikai bakin hikai haka jaka bakin long ka hikai pampiang pura ya kan hikai ki kena school nomor tang tang iba tang kawai kampus tang kawai ka school kato kan hikai lan unong hikai uhapan sula ya ka ai tang bandap nomor bahab ya ba ya kawai ka kelas ni ya ki school ka don adu kelas 1 adu kelas 4 Ikong kadai nang baka sorkar kan simkhia kan penpiang ya kinong hikai haki school baper kam tami kin kipus ki bala kam dai ban teng lada unong hikai ula khlakno mardor kadai ban thungno ya kinong hikai barlada unong hikai yu kamno sewai mardor kadai ban thungno kinong hikai numarda ka jingbom simkhia kan ne ka penherdor ya ka puli ka puthi apo ka jalam khaya ka jungi ti ngatarai namta kane ki tangkane ka bentah satu lupa ba ka jingduna kala dai bandon ti kita ki dai ki bentah ya ke bangi ngilap te om tang kita ki bentah rai kakum ka jing nyathu jong jot pai ba ki babun telan ki jaga ki don hi ka bakum kita